step ka bakmanya pi baro ting apa yang so bahaya pi sakani jing sakri bat na so comment ru ban yo apa yang kani kalat ban hikaya pi na tin ka jong blai te menta ka sngi kadai ka sngi ka bakar pang ba hatu pitip balai tong it scam dan ki batip bat dan ru ki bom kan mau te na menta ki ki bom kan mau ngan ya tu no manga menta ka sngi kadai ka sngi ka bangi kan mau kerpang ya ki kapa lani ipa mo ipa jongi lani ngi ongka Father's Day te menta ini apet kat tu kat ni ki kapa ha ka Bible ha shwa jong kata ngan pen ia pi lai teli kidur kini kidur ki ya tu ya ki brio ki badai ki kapa ki badan ha ka Bible ki bangin ya keran menta kasngi nai jubab menta te hin sapet hadian mo dang laya tu kadai ne am ka jubab jong pi ka baning kong unowa khadin jong blai ga tu unowa de brio ubahok ubabet ubaya tingkat bat ublai de kupa jong ushem uham bat ujapet namar ka jing sniu ka bala kraw e hapo ka perthai ublai ula pha no yo nowa bante ya ka yeng lieng naba un pen chlei ya ka ni ka perthai da ka bat kala shimpor ya nowa bante ya ka ta ka yeng lieng da ki spak snam ki brio ki la kran ben yo nowa bat ki la kheben hendrei uklam pen snap ba ula ko ngo bat le ya ka e ka ba blei ula pha yo ka ba ar u Abraham ukpa jong ka jat ben rio la chu khat ro ya u ukpa jong ka jingeng ude ukpa jong u Isak habau blei ula pha yo Abraham ba un mi no na ka jaka ba ushong usa bat ba un lej pat ban sa chakawai pat ka shnong ka ba itho u Abraham klam ka jing artatin ula ko ngo yo blei u Abraham bat ka lok jong u ka Sara kim don khun henrei ha ka rta ka jinglong temen ka jong ki ublei ula ai haki ya ukun bat hadien onda u Isak ula nang he nang san ublei ula pha yo Abraham ban kenya no yo Isak kun uba marwai jong u Abraham uklam kerna bat ula kongo bat le bet ya ke e ka ba ublei ula pha yo u balai pat u Joseph ha ka testament ka bathamai udei ukpa jong u Jesu ula ya tek tien bat kamari bat umpat ya syong ya saringkat bat ka habau mensim jong blei ulawan pau ha kameri bakan pun ya ita ikon na mensim bakoi ti habau Joseph ula tip ya kata ula temu ban pelat no jar ya ka henrei mensim jong blei ulawan ha u barula ong ba un syap tieng namar ita iklong ibagapun idei na mensim bakoi kum tau Joseph ula shania e ublei bat ula kongo ba ula le e ke ga ba ublei ula pha e u nakini gilai ngot ki brew ki jong blei ni yo artli ke jing hikai ka baning kong ka ching ko ngo ki hapdeng ki e baro ki ba ublei ula pha e ki klem kernga andre ki la kongo e ublei bat ka ba ar ka jing shania hapdeng ka jing shar kheben mo ka bangi yo i na Joseph bat apreng ki jing e ki babun ki banwan ha ka jing im ka jong ki khlam perkhat e kata ndrei kila shania ha ublei bat kila le e ke e ka ba ublei ula pha e ki kum ta ka de yang iru ban ko ngo bat shania e ublei namar u long pa jong yu ba habneng bat u tip kham ha ma u ya ki jing don kam jong i baro bat dei tang kata ka de yang iru ban buram bat ko ngo ya ki kme ki pa jongi namar ki de ba ublei ula ai ha ka jingim jongi ban long ki nong kershan jongi ti ka kitab proverb ru kal nong ka ban riu ka khat ka ba arpho ka ong ku khun tu sumare ki hukum ki jong ukpa bat what ino ya ki an jong ka kme jong me ti ka e ka ba phin le namanta ipa jong phi menta ka sngi to nganget don ki ban ai mo de ki cards dan ki ban ai de ki gift mo ti nalo jong kini ngakwa ya phiru ba phin le ya kani ka we phin duai na ka banta jong ipa jong phi ha kani ka sngi
บัดกุมจูรุพินด้วยฮาอุเบลไองูเยอูบ่อุลงอุกปาจงอีบารอเตพิลาบันจุบาบเยกินีกิจิงกลีรุมะหังเนียงอดอนสัตลีกิจิงกลีกจิงกลีกับบันนิงกองอุเออุกปาอุบามวดบันกญาโนเอเราจงคุณดากจิงก็งูเยอุเบลกับอาร์อุเออุกปาอุบดอนกิโคตสันรับจิงกลีกับบาลายอุเออุกปาอุบดอนขัดอารงดกิโคนชินรังต่อกับบาสาวอุเออุกปาอุบานิงกองหากเปิดไทยบัดกับบาสันอุเออุกปาจงอุจิสุอังเกตสแคมminta kasngi pilayo shibun gijing kerku ling ba jong kani ke jing hikai te minta ngila poi se bakut jong kani ke jing hikai te hagaban penkut tang ini le lang bat nga ha jing doi try ngi sngongo yame ba melong ukpa ubatip ye ke jing im ke jongi kin try ngi sngongo ru ye ki kme ki kpa ki ba mela ai ha jing im ke jongi yarap yang itrai bangin nang ban buram bat ko ngu eki bat kumju ru bangin nang ban shania bat ko ngu hakamon gajong mi ikini baro apan keteng Jesu amen ubleyon kerku ya pi ngin saya syam pat bat pi hakawai pat kapor bye